bersyukur nak Islam jong unongsan hima. Kam samdai ka jingjia ka bachujia handai keladai ka priplan kadai ka jingmut khnang kilakhen jingkhen bale se kadai ka por covid baki briu kiting ya ka khlam namdon bayaki alada shim ya ka mensim jong ki khla ka wai jong ka jan briu no trep ki khen jingkhen balik si namar ba ka HNLC kaladuna hakikam pentrim kanom yoshu ya ka jingkershan na kiri upat ba kilakhen jingkhen balik si haka jingpat jingpra jong ka jam riu niotrep ka jongi nginom ya teli nginom penmi ya kasur ka jongi lada kikput yau ni riu rang ba haka janmit kebakum lesai uniu orang ba kan ba orang tiak pang halajong haying bat kolok bat kikun kikti lawan kiriu sandur thala kibala kenjat jubor ya ka ying kejongu kibala rum bat la siat bat la shimno ya ka mensin makodo lara ya armut ki khon la torture ya ki la bok la dat la pen mensau ki kam kut tang kata parari la pen kit pap ya uni ubriu ya uni urule jongi baule kani baule katai kenang ban pen kesan ya kata ka mensim ru khlau ke jongki ban sim ya uni urang ba la da ka jet ru ke jongi kekelen no ya kum kan ni ke jingjia lada ka jat ru ke jongi kalendet ya kum kini ki priu nganut banong balik phai saying kimi lenti badang bun ba ki khun samla ba ki khun kan thei ki ban mat ya kani ke ju ka extra judicial killing ki bamat ya ka ju ka police brutality ka badomdon ka hok ka sot ha ka sensar pat ba tangkawai ka sur ngi kwa ban karsay na kaliang ka joysi bako sarkar sobha naile kai ya kane ka mat sobha le kai ya kane ka kam habala inquiry ya ka la pendep ya ka ni su thu sai bakam dei inquiry kabala sing lani kabala sna da ka legislative assembly balik hapan long mandatory ban place ya ka report ha ka legislative assembly hato ya ka judicial inquiry lasna da ka legislative assembly lasna ada sarkar balai pimplis wa sa kabinet balai pipen slam ban aidau bandra ha assembly yakin kuari bam sap MSCL tangkon upload public domain yang pada upload lapan penapat ba baka khut par kaya you bapin penapat ba ya kan digajuk kan kuari hato pidon simpor ban ni pelit ya ka hato pisimpor ban tampor ya ka hato pisimpor ban penja ya ki badan hakane ke inquiry lani ke badan hak lendet jongka le kan balik plan kan bak plan mudur kamu mudur retang kan kawai ni kwa ban kerensai bah kawai kasngi ka hok kan dia ngarasong bat ka jet riu niu trip jongi kan riu kan daw to soprang sipai kari imslam ka kerteng bat kadam uba cheresfield thank you kublai shibun